Menta kasengi ke arf sau tarik ujeliu arcar arfway ke HYC Soyong Circle hapok ke jingilam o Presiden samla Purning Star Shabong bot ujana sekretari usamla Hamar Bamud Thaba kala lej ban jurip ya ke jaka hajrong surok ba National Highway Shillong Nongstang kabadan ha Soyong kaseng kala lap bakate ke jaka hakler ulum kabadan hajrong jong ke surak ba kala orpaj kabalabu haka jingma naka jingtua haka nuku pur. Menen hi masunyo jengtip nakaliang jonga ngala pentip buat chief engineer national highway jong yudi ba nginwan ban jurip lang mentar sengi ya kan jaka ka orpai rei ba susi ba nong ba nakaliang jong semla aju ba bi ti menne ka step hi nakaliang jongi ngilai penbet pada dekat ba nginwan ban jurip ya kan jaka rei ha ba ngilap ba ngiwan hangne ngilap sya ba kan jaka kumal i mene lapen i mene kadon sya ka jing orpai ka jing orpai du kalong ka balabun hadu ta menin kesni ladon uwei na kiri rong ba jong kathain sayong ubala pentip sengi ba kadon kajing orpaj saklial jong ni ulum jong kasrok ba National Highway Shillong to Noston te nakaliang jong keseng mari yo jeng tip na uni uri rong ba ngilawan menjurip mentakasngi bat hakajing jurip ko jongi ngilalap sisa ba kaladon kajing orpaj kabalabun sa cirong jong uklial jong de ulum jong kasrok ba National Highway te hakajing jurip ko jongi ngilalap ba kajing orpaj jong de ka jong de ulum kalong sisa kababu jingma ya kipaj ba nonglek nongwan kibaju ya lenti na kani kasrok National Highway i kenturu ya kipaj ba nonglek nongwan kibalek bawan lengba kane kalenti Shillong Nongstang kemudian hang ne po Soyong hajan Soyong bakin long ke ba pikir ha ba kiyat lenti namar ba kane kajaka kumbak pa udak ne ba orpaj ne kala ban tua kala ban klem ha kan no por bat lada kane kajaka ka klem kan mara ya ka jingja ka ba mensaw ka jingja ka ba sengusi bat ban laj nak kita ki baro i kentu ya pi baro ki balai bawan na kane ka surok ban long ba pikir kamtam ha ka por ba slap ha ka por ba joslap bamdai ban kensingan na kane surok kat ba la ban le ye le kat ba la banu sim kilat kelenti ban yada ya kane jingtua jong kane kendau kane po jan surok Soyong ajing orpaj omdei bang orpaj tang kendiat handrei haka jingpej ke jongi kila long kum ka lenti ban ayai lenti ya ko bat kacing yai lenti jong ko kala ru ban rong no ya kane kendau sapo surok ti lada kane kendau kan tua lani kan hap sapo surok kan poi ru kapor ba kan poi hadu kajing susi ngipa ru ka karwo ka khubor sya u chak sarkar kamtam sya u minister in charge ka piludi baudai ban betha ya ki officer jong u ba ki dei ban wan ban jurip ban pej ya kane kajaka kadang ban naik na kano ka jingma ka jing besau kadang ban la ban sim kilat kilenti kam kloi ban naik na ka jing tua jong ne kando Lingba kani ka kerwo kaseng ka kentu ya ka sarkar jala kham tam minister ubaripet ya ka tanat PWD bo un batha no ya ki officer jong ka tanat bukin lej jurip no ya ka te jaka khnang banna ban sim kilat kilenti banyada na ka jing tawa jong utei ulum ba ubaladon menta hatmir jong ka jing tua ka kenturu ya borok ki paj ba nong lej nong wan bakin long ki ba pikir habaki lej ki wan na ka te ki surok kham tam ha ka por liur ne ha ka por bujur slap khnang ban laj na kino ki jingja ba mensaw ne susi